Kuble pi ki ba ki papet ya ka program ka jongi na komentas ka lesai lingba ushilong bil ukurwo ka atyar hakani ka sngi ka bamenta hakani ka jingi kran ka bang ni wan ra chapi kadai ha bede ba kani ka jingja ka bang shidap banja ka arko atrik unai wieng jong news nam arjar arko ar pat bangi hangi ha po studio ni don we uri rangba uba katei ba kamukro ka tu ka jaga ka bagalaja ini ke jingja jong jingsha siat yap kisan ngut kiri pai ba tu snong kan thupru we upulit asam napo bade jong katrat forest kaha ba po kamo ko yaw constituency but ngiyo ikaban yakani kalat yakaba ngilayu i ba kini gisngi kibabon nagaliang kisang san pertai nado nin shimno nado ka sarkar jilla hado ki political party kisang balang kilalech kathi ke jaka ban le ai ke jing solam ban petru ya ke jing long jing man ga jongka henry pan kham so thu kham shai pat ni don hangni pat ngi unong mi khmat jong te kha jong te ka than uba ki pat ba ki lajet kerpang bon le chieng dorbar thawan ban kran halor ki jing e ki ba kini ki pat ba ki joi kendu na ka por de ma nu jor ki sungo mangyai khuble pi shekani ka program ga jongi ya ka jing pelat por ka jong pi banton penta ka jong ni soto wat hapdeng kini ki kenram baro henry ya ka por ba pi pelat ni songo sha but bangin upaj ba un kham shai habede ba kani ka jingja in la ek banti khambnya na pi ka e ka jingtep ka ba phio ha ka tu ka sngi kum unong mi khamat uba ki paj ba ki lajet ipi habede ba tu ka jingja ka tu ka sngi boleh jibun ba ka dai ka wei da jingjia ka ba sangsi ka ba mun kthang ingi kum gi nong snong jong ka tega than mat kam dei ka jingdu tang ka jong in re ka jingdu jong ka district wat jong ka state bro ka wei ba wat na ka liang ka ri hi bro ka wei ngatarai ba ki dap de kamen sin jong jing sangsi alor ka ni jingjia ya wala ji po snong mukro ke information ke bangayo ke dei be ke por kuman rius tengi por step hak bagi don ki porlok nang tigi phone inga kyong se wa pani kren nama ki don lain ngut ki khna ki psha kep bat kila lot stage po asam te hadin nang tu ngadang mut ban phone ban kren usp henry hak por nyu bujin news teng ki phone biang inga kyong ba kejing ya siat la stang te hang tu kumbang lei bagi jingdu yiki mensin santali mensin koridor suya du suya eng tu rungkat bat tu we jongka asam but kumbang la jukan na po ba kani kam de shu jingjia ka pathamai le se haki we pat kinong chong shnong jong state kani ka de ke e jingjia ka pathamai hanre hangi bi don stage po thain block 1 but stage thain mukro saba kani kam long shuk bathamai but kabla jia na ka por tamba hagi tu jingjia bal dap shedin shudon bok ba mdon ki mensin ba koridor ki bayap te kani kala repeat na ka por but kala yai petang na ka por hadu ba ka jig im jong ki pai ba nong chong shnong na lor bagi long ki baduk ki barangli saga jing sha ban ben kum gini jingjia ngar gling juga kum nong mikmat juga thain kan no ka pendap ngar jing sangsi haba i ba kum gini jingjia ki wan jia po snong mukro hakarta ka badang khna bat kumjo kum unong mikmat badang shajet paningkong chakiyeng darbar tho an ba khaba ja kum kani ki jingja ka e ka ba pelong ningkong e pi ka ban perkhat ban pelong rangba e pi bat ba phide bandon bentalang bat laki jong ki brio la compare la kidai ki pakrashan ne pi la ni ki bom karshan ne pi ru pi hagani ke jingya hajing dei ba ke jingjia ka bala ji snong mukro kani kam dei shu ban don gata ke jingya pher le gata ke jing sang party kita ke jing sang ya pher haga jaj haga kor haga no ni ngi kapor ka dawa ngi bangi dei ban yang ka we kato ke jing sha ban ben jung ba pli kiti ki nong snong sti kapor la dei ngi bangin kendit mriu ba ngi de ban long ka we
Bat naglian juga ngu shibune yaki political party ki baper yaki riu shimet bat iki NGO ki baper ki wi dan lang bat ngi hukum gani ka por bas ngasi ngan glian juga shimet kum nong mikmat chung tiga than akwa ban ai kublai kerpang ya borok ki wi dan bentalang aga tiga jing sangblem ye jing jia ye bala jia po shom kro kuma phila ya thu mane ba kani kamde ga jingja ka ba hakasian ka pening kong ba kita ka sarkar Assam lingba ka trat pulit ka jongki bat ki bor district akatu ka than yang tai pakinwan ban pinwet lani ban pendon ye ta ka jingshong sir ya ki paiba jong katu ka jaka phila ban ye thu nadu kisnam ayu ke ba phi don hapo ka record ka jongpi kumonong imi khmat la dangi phai jing de ba kisnong kro mo ka jing je brangkong e ha ba ngi du riu to likim sin bo kordor ka de ba house dem arajar lai ha ba riu mut ki briu ki yap na ka chu kisnong bukro hadi nang tu pat katakan ni por la kham sung sngan gi paj ba hande kendit haka arpo turik jong manai September arjar arpo akan mau ke we jing jia haka ba ki pulit jong Assam rungkat bat ki forest tharai ki wan rung be direct hapo snong moluber bat ke snong moluber kumbangi tip ba ka dei be ke snong jong gi penar don bakle ang tu ki nong snong baro ki dei be ki prakur prakha jong hi don bakle weiru hande haka to ka por rong wan rung Assam haka por mit kumba phra biji ni khnai biji par haka ta ka ju kasngi usiat dagi ki rifle jong kumba arpo ne lai rong but ikan ni gaju jingji yang dep pensnga po assembly ngala dep ries baka don kum kata ga jingji hapo snong molber but tang kata hande haga snong mukro la dagam bakala hubna Jun ne Julai kadon pat sagawi jingji haga ba wan biang uni forest Assam but wan siat hapo snong mukro bar kata ga jing siat ru usiat be hang tu hajan yeng jong rong ba snong hi te hadin nang tu kaswan je pat segani te nang ta daw nga ong ba le se ki perlop ki bompat chu tip i ka thain jungi ka la ban long jing je ba thumai tang bahangi pat ki bali don ste ka ni gal ai teng ni ki pos ki por katno e karta ka jongpi ba phidon hau snam arjar lai ta phila panethu abakani ka jingja kami ta ka jingsha siat jongki hindringut ki noksong snong na ka ti ka thai haus ne mara jar lai gan don gumba arpus na teke lada phila banchu recall ban ong no taban pen banchu pen sngo chu pai ba lingba ke jing ka record ka ba phidon bat phi ha tu ka pat ka benta ka ba na kalyang ka sarkar ki atli ki sarkar ki lale laka de ka sarkar Assam ka sarkar Meghalaya ka tu ko por pat namar bang adu andriu ngot ki men sim briu kila do ta ka por hatu ka tu ka jingja kalong kum kani ka jingja ba ka kan khiwen ka snong ka thawla ni ka shukut no pe tang ha ka te ka thain ka jongpi haus ne mara jar lai ka basong si ba ka jingyap jongkin riung ka shukut tang kum to hi hadu mentang impat la ban yo ya ka report i belum clear aga bala penyap ikite ki bor jong sarkar ne la shu penyap ikite ki sengle no ne hadu mentang report ke berclear ngimpat yo hadu mentan kita ki jingja ki balaja te kai ge hat shuwa ba pin long nong mikman phi ju don nem ki baju budien lani panya kran ha be de be ta ki jingja ki jing e chong kata ka than ka chong phi ka jing i sangsot i ke ba pli ki nong song stage po time lok pon mo namanga ngala chu lek kalau ju wan nak pos te habang i jing long jing man jung inong song nan duka kom im nang ta habang i phai saka liang jung development ngila bani ba le sing ngila banong ba kam don e kata development ka ba ji hang te po ham tam gi snong block 1 te kan ni ka pensong si nga ku nong kumuru priu pai ba ka to por Marka don hira jing sarang duk tu por ba le se la da pli galat lenti na ko ai ban long nang ban bio i galat kalenti nang ta ban persang ban pej ban pan yarap
man wadi gilat ti ban pensuk yek bapli ginong song jongi Hading anda pila job kum mat ho ni I ya ka e ka ba ki record kita na po ka assembly ba nadu ba pi job ba pila yo ya ka ban rong ha po ring dot bar tho an pa pa ula jet pi ngalai I ba ngathai kam de shu ka sien ka baning kong la ne ka ba ar nen ka sngi ho ni la pin I shu pa ba pila dep ban kren hai de ba kani ka man kat no sien I pila kren na po ing dot bar tho an ho hangi ngi tip ne de la da pila ban shu tho Hawi day berkejing jengki baik bak tiga tan. Hawi jing day berkejing jengki ba pli ginong song jing stay. Lakum no license ngadap keren po assembly. But ke ba long very recently ke ba pi pen imenin ketua pengira ada call attention mission. Nang tagi dan ki question ru iba ngala bu ke por pengi dawai ke barato opus dan pas ke question ke pengi kan kenang nung ta ke jing jeng block 1. Kum la license ngala persang ban kren ngliang jonga ban pen sngau ini kijing haka sarkar jongi baki pai ba jongi ki mat I kum kini kijing but kajing pen sngau ngliang jonga kum nong mikmat ngam kwa jing sisa bakin kut tangkum kajing pen sngau ngala thrang ngala angnut naduk menoshu baki ni kijing dawa jonga kin urlong namar ngatip balada ka sarkar kampatio le se sisin ngasngikan sele jia kum gana kijing jia te wala daga longa ege jing jia ga basang si te ngim kwa shu bakan jia kum gani jing jia ngi shu kerpat iga ga government pat nagalian jonga kum bi don mentalang bar ga government nagalian jonga ngan pershu be gani ga mata but yaki jingda wa jongi kan wanra ege development hagi time block 1 ngar nagalian jonga ngan yai budin but pan pentikna kinong song ke ba jongi kinong song penar jongi bodon ste ki de pan yo kaju ka hok kumbangi yo mangi sini sepu megalia Ladang I amar haba piris haka call attention lani apo ka address ka jong ulat lani po ka budget speech kumba itip nadu snam arja khat pra ba pila shimbenta po king do ba thoan ho kila aye ka jing jubab ka jong ki tu pisngop si namba Pipi dan hapok ke sarkar kampatiau ya kapan le ndai dat hadu menta kani ka kenti bangin iba hadu dadu ya kitik sangut ki men sem pat pak sarkar ki khore ban le shakiti ki jaka hadu katno ka pendiau ya ka men sem ka jungpi la da pila pani tho pa nu jor ka jing thrang hin nglian jonga kum no mi khmat nadu ti por ngadon ngata ka jing thrang ba ka government kan sngap no yi jing kerpat ba jing dawa ni but ngitip ladangi ladaga government ka sngap yi jing kerpat ngana du to ko por le se kum gini jing jia bas ngap si kinom wan jia haga shnong mukro te kum no mi khmat ngan nglian jonga nga penpau ya ka jing ngap si ka ba krau ka jing ngap si ka ba thang nang ta ka ni jing jia but kumangong menne wala dengim la shu ban yo yaki to gi sandali ki mensin mi pokordo ande ai bagan ni kan long jing sneng nama la dengi pej hapo ke jela jungi kam dei tang kam kuro ka ba long dis ka belong ka ta jing ka bodon ta jing yubit ande dengi phai keling put usam jong ka state ka jongi kirang don cibun ba kita jaka ki bangi don kam ban set up no ya kita border opus dan ban penjan ki pulit segitu jaka naman sing tu balara mdan lat jing ya ki kaju ka jing je bar kaju ka jing sha pensitam kan wan lagi tigi nong song jongi naga por se kapor ke kata ka digi jing kwa nang lian jonga ba kino nang jaka pingi don kam jing kilat jing ya da ka sarkar ka dei ban ai bat ban le no mardor bat ban yo eta kilat jing ya da haringkat ru ka border opus pidawaru ni banyu na kikot khobor ni ya ka jing late ka jong phi ban mi shaka office ka jong menteri rangba abede pa kelas pan kentiu no ya ka laskin block shaka civil subdivision hatu pidang angnot ne am ka sarkar lingba ga ni ka jing ja ka di ban le marmene philakran habide pat ka jing ka jong ki bri ka roi ka paru kete ki than to kani ka jing dawa ga jong phi kadang ne dam kadang scam ne bat phi sarkar ka de ban umdei tangi ka
outpost reward kumjuru ban kentiu ya kelas ken block ke civil subdivision nga nang lian jong kum nong mi khmat tat andangin yo yu jing dawa jong nganom chong thai bat ngan yai budin bat la dalong kum no ru ka sarkar hi ke dei ban ai ke justice yi nong chong shnong jong ba ka dei ban pun tiu no ya kelas ken block ke civil subdivision namar kumbang i hagat ko ski le se ki bobu ni ki perlok ki than ki naga state chongi ki perlok bo pher le wan hi stage po ko tiang to ki ong i sangsad ka jing im jong bo pli bi long baduk ki long ba kumta ndai nga shukwa ban yitu hapi ba ka jing duk jong ga mukro kamdi ta hang tu ladengin phai le si tegi snong jongi bodon stage po blog 1 kum gisnong lamarang kasnong salait kandelier nang tagi tegi monju mani lahir kum ta terter hagba hagi tegi snong kasurok 4 don ka umbam umdi 4 don ka light 4 don ki school don maki im kum baki im hagi tegi por hagi tegi 1960 maybe 1960 te ladang ikwa baga konsulsi jongi kan ki rungkat bergiti ki thain po blog 1 ngi dei ban yo ye ga civil subdivision nama ladakan wan ga civil subdivision ngi don ga jingkerman bas kham baka ne ka jingwan ra ka haga ju ka por kan punur long ye ga ta ga jing thrang jongi kum gi dong mi khmat pan wan ra ka roi ka par po thain blog 1 ni kren menta habede kamukro menta ba pi mention ya ka block 1 hato kamukro kumba kibe ki ong kam ha ba po ka block 1 tang kwa banyo pat ya ka jing pensai na piru ko pi kata ka dei jing ong ka bapuk la kamukro hi kam dei ka disputed area kamukro hi ka dei ka part and parcel of Meghalaya kani kam don question kam arise pa kamukro ka dei bet ka Meghalaya jongi kuman supun kan mau nadu bangin liyo state ki paj ba hang tu gilas dang man thewud hang tu ngila don ni government school ngila don ni government sub center ngila don ru nong mi khmat na tu ka shnong tiga question hi kam arise ba ka de ka disputed area de ka mukro hi ka de ka part of Meghalaya nin phai pa da khoi pa kalyang habede ba jing kno jong ka sarkar assam habede ka tu ka jingja ka tu ka sngi ba ki ong ba ka tu ka de kasdang lingba kata ka jinglap jong ki pulit asam ringkat pa ka forest pakadon kata ka jing khaing to dien eki dien na ka to ka jaka sha asam hadu kan no ka de ka jing shisha pi namta ban tep ye ka jing bakla wasam ula ban charge kat ba uang dan ula ban claim kat ba claim tang ba na kalian jong ki kimla ban dinai ba ka de ka jing le don bor jong ki kumman chu pensyai ki nong song shnong jong state jong i bak nang bangin syai no ikan ga jing sngau thu bakla ga jing sha kan no tu ding ka to gani kam don e kum ka ta ga jing jia pe kum bang la ya thu ki we ki lat thai ku bor ba kum kro hi ki nong song shnong jong ka maximum ki im ha ka rep ka riang te ka lengkha jong ki ka khandeu jong ki ka don bai kum ba sa riu nan nyau kilometer sha rum jong ka shnong mukro but happening pat ka donno ka tuka forest chegiet jong ka asam te yagita gilang kha yagita ki lom ki wa ki breu jong i kila pendon kam kumba sau san pateng menchua ti pendon kam ita gilang kha pendon kam ita ki lom ki wa but teng teng namar bashte ka don be tangga we gelanti ka ba ya chakishnong mukro te teng teng haba ki one kid iki ding na po ka phalau na po ki per jongki tiki haban shuwan be na ka ju surok te wasam hagajing shim kabu usu fine la ka fine usu pensiu la pensiu bar kata kam dega kajing jeg watmai kumbangan ada bitu ba ladau nong rap hiu kit yu kubaru hapan siu ladau kit yu plang man shnaying rap siu ladagi kit yaki ding man thang ding haying ru hapan siu tikan ni kam long shu ka jingji ka bathamai magalong pi minne te haga jing bar kata ka jing tu ding ka we ga bangala wan ong yiki nong song jong state jungi
ba don unong mukro ne unong Meghalaya banut ban le rung sepo Assam ban le oting kata ngala ban pentikina IP don banut ban rakyat ki tiar jong ban le pomding sepo Assam watang ban le rep hagalang khala jong ru ngidang ting kabakat no le tam ngin rakyat kita ki tiar jong ban le pomding sepo Assam kam don kum kata jingjia Tekani ko forest gate marujor kahap akan ko jaka ki pensyong ki bo it ko forest gate akade hapo kahap apo put usam jong Meghalaya la ni sabar jong ka pi gato ka forest check gate ka don betang kumba 6 kilometer sting in po kusno mukro ka ngai tang kumba 6 kilometer sting bat ka karkum ga khubor mang yo lum naginong sung ba ki shubu ki su set up bi gata ka forest check gate walong illegally nama ki shubu yang tu haka jaka jong ki riu shimet kabalai don ye ka register sepo Meghalaya te kalau ngai ka ba pensungsi ngi jing le don board jong ka Assam hato pidon ki saki ki sabot ban penchishan mar bang mintangi i paka sarkar Meghalaya sarkar Assam ki dawa ka CBI inquiry kindon ru ki jing toket nakaliang ka sarkar jala nang ni khnang ban penchisha ba kadon ga jing le don board jong ka sarkar Assam kajing le don board jong sarkar Assam kam long shu phalla mo nakan mau tu ko singi hadin bangi la dep bania thep it ki mediap te manga bat i home minister jongi daga wege jing mut ngi man le kendu ya ka wege long ying nama ka kadon himar senda ber ka jaka baji ka tuka jing ya siat te ngi habangi le marumbui bat manga home minister te ye wan lang bat ki pulit ka tukan ni ngut ki basan rani te andangi poe heta ga ying bodon hata ga shnong ka ba mari ni jinge andangi poe heta ngi lab bam don briu shu tu ga ying te sach phangi ap srawan mi we pat nong shnong wan mari na din wong bagi te gi briu na mar bagi ting ye phi kela ye phet no te hadin ang tu ngi pha khot iki bar ngi pha wan biang te ngi sayo bani kendu bar bani kren mat ki te gata ga de ga jing sha pun sistem nama ga jing ting ga jong nong shnong yau pulit kam de shu ka bakai i kumba ting yu khla kia mare masan i yo nunu bri bo phong yu uniform bar ka to i ga de be na ka daw jong jing cha pun sistem hi te gi forest personal gi jonga Assam gi budal hang tu hajan mukro kamur kum ga jing kno jong ka Assam ban ong ba ki retaliate ki juele persha kam don e ladangi soto na ka jing yathu ka jong phi na mar pa tang shu i pulit ki la phet kum nu kan don ga ta ka dalili kam la ban long bai ba jongi wat tang ha to ko sngiru namar ki pai ba hin glin jong ki kim la shu ban yai la ji to ko jing jia shu wan bai po snong shu kam i ki lai ngut klem don dawai nang ta so wan biang performance step te halor kata ka jing jia bo pliu pai ba ula sat ula ngia i ga ne jing le jong ki niki beriu jong sarkar Assam Dementa namar ba hadu kanu pat pidon jingkermen namar kumba piatu arajar lai hadu menta 4 don kanu kai pot ban pensisha ya kita gijing ja ki belajar mencuan re habade pat pakani ka kenti ka menta ni i ba kata gijing dawa CBI ring 4 i hatu kan urlong ne em hatu kin 1 ne em ki CBI ban toket hatu pishanya ne em apa gijing toket jong sarkar Assam ba sarkar jela kumunong mikmat ya kita ki kenhon toket ki bakila thau paken wan ra sha ge jing shabat kapor kanu e kabab phikwa banyo i namar mental jan ban wan sa election ru te stang kanu ngilaya bun kam sa election hatu phikwa pakani ga diban pa shuwa ke election lani kumno ka jing angnot ka jong phi kata hikam de tang jing kwa ga jonga hande jing kwa jong ki to ki long ying ga mar in jing songsi ba jing kwa jong ki nong jong snong mukro boro ngi yang daga ju ka sur ba jing mut ba ka report la kumno ka sarkar ka dai ban pan kloi but haga ju ka poru ka dai ban ke mar dori ki ki bril ki bron ki ban pan yap ki sarmut te nagaling ka jonga nga shukwa ban karpat ba ye ga government ba ka report hi ka dai ban long haga ta ka kom go pun ka ban pan kloi but lada ka report kan long kloi kan ni kan ai jing hun ye nong snong jong ni ma kat kini ki jing song si lada ka pen slam sa report ta ka mut
long kum mathe pajak ke ni ke jing sang si jing sang thang ke jong ni phai pat menta habai dei ya phi komonomi khmat jong ka UDP mangi i babon ki kwa jingshai pakani ka jingja ka ja ka por kumba pila ongi mene hot pidon po ka sarkar MDA but kipat ba ki kwa ban yo jingshai na phi balai phim shim la pen i ya kata ka jingbitar ka jong phi haki tu ki por ki ba sho ba kini ki jingja ka sarkar kam shim la le ai ka eka pelong phi ban syukurmen sa ba ha kani ka sarkar ba kan le ai henry pat menta hadu ban poi ni upot pat ba kin yap kita ki san ngot ki min siam ka eka pelong phi ban long uba jai hatu ka de ka jinglong ka jong phi ka ba phi don ye ta ka jingya sha lani ka dei ya ka ba fikirmen hapo ki nongelam ki jong phi kumba phi don ni to menteri bade baik ketenat kampo yang bade hina keseng UDP dan ye phi don jing kermen rut amar ngi iba udon ru we unomi khmat nak te ke bay hap tingkho pat ka constituency ke jong phi ka be marjan constituency ke jong phi ubla kham rang ba abo mi khmat nak te ka thain to de pa snyo bhalang dhar tu pi don ge jing shania aki ba ki kum ke ta kin nong khmat bakin phai kin khmet ke jing e jong ki pai ba jong ka block on ini nagaling jong aga dei bar kan ga jing dawa ngan nagaling jong simet ngam ju song thai bar ngayai i kendu yau siam na ka po bar ngayai kendu yai home minister jong ina ka po ni pangasu tang su dawa po assembly kala hon ni na ka po wat ha po ba ngimdon ni ka ngimdon session ru na ka po ngayai bot din iki issue gi bangala raise po house nomor ngasang tu la dangin penslam baga jingsha pensitom la dangin jingsha haras chung gi pai ba chung stay ka long shaba palat put ta mangi me poi perkhat pat kin ba kan da ji hadu uni put bakin yap kitu ki sadli ki msi dung bokordo te kumbang kli piru habai dei pat namar pidon we akim mat balarang ba te ka than ta de ba snyo balang dar hatu phila juya kin chok tien ne bat u lani hatu nakaliang ga jong u da don kam e ban phai se phi kum to nom ikmat padang khna padang su job sin kun kong nei bon wan dala di sekete gi jaka ban pe ye ga jing e jong ga block on jingsha tingim pat juya keren ni kini ki issue batu we ni ki perlok malarang ba tang ban nagaling ga jong te ayai bodin ben ka por bat aga jing ye dei bat nagalian jong minister don brom jing you expect ba kren on pensnga khamat ka sarkar bon raise ni issue khnang ba kan long jing yerap yanga u nomi khamat la bodin ni ka ye ni issue dei ni hakani ka ba masindep jai ka ni ka jing jangi i ba ula senran lang ru ya menteri rang ba Konrad ke sangma haringkat bu deputy chief minister ba Preston Tensong bat ki menteri ni e ba sni balang dan de ngim shulai e bon ang e ban keren e pat habede ba kani ka jingja hatu ula telefon ne mi pi ma ulong balarang ba nang tina po jan health mangin ong no hatu ula kenjok ti na mi pi ban ya keren kumnu pat ban yele nawanta ka jingja ka balakta nganam long communal henrengan ong pat ba kabalaja nam ta kita ki parlok ki paramen sim penar ki bade ki jong nama ulalong no kum ki pai ba ki sim ki ong ba ulalong kum taw no yelam ha po ka thain penar ke sathi ka jing ikran tingim pat juya communicate jing ide berka ne jing je tang banga nagliang jonga kumnom ki mar nga expect ba nagliang masya bolong leu minister ba larang ba ne comment jing very much sure about take up ini issue but ban ya keren baru siam directly kata jing kwa barka jing ang nur ke jonga barang liang jong minister don prom jing unshim mikane issue men take it very seriously but ban pensengau no ini jing e apo ka kabinet kum jur apo ga comment ini pensengau lang ngan ban se sian e ka ba nakaliang usulong bil kurwo ka tia dang sian ni pinmi ko ka kubor ka ba nakaliang ka jonga kum u clear do jonga ni ka channel ngala ong ba kani ka sarkar MDA ki
ki ba bon ki nomi khmat hi ki de ki ba shuhe tang ka ting ang khlam ka kam namar balenga ong ni kata ngile iru wat ya ka jubab ke ba u mentri rang ba u jubab ya ka jubab ka jong u habede pat ki call attention ki jong phi ki jingwan ra jong phi pa ing dora tho an hatu phi I nem pat ba menta kala de ka pali ki ban pat in ot ka kam don kam ba phin lej ban mi secretariat de kani ka jingja kala de ban krisu thia ki ba kin pen I be no da ka kam hatu phi angnon ne me kata shu ba phin lej secretariat ma phi kum no mi khmat ban lej tiet ka jing khang ga jong ki kemen kong ngam penpau iga jing sukumen nama to walaga long kapor bala deringi ring sukumen bonong bangi layo ban set up no iga wega police apu sang te po barato jing sha iga niga jing tmu ngila mut ban set up kumbala sitia wati yo munchwa ne nagi daw bumla kier ka su don no ta jing dile bat nagaliang jongga government jing ya kendulang mendin ngaseng ba nagmuntaban ai jingi da shu shu I kita gi pai no snong jungi kin sa ai no iga wega border po sapo snong mukro bat kaniru le se la shai la sisni kala stang ban trai kam ganiga border pos te kita gi de artli ki kam gi steps ki ba ga government clashim bar so ga wega banga kwa e daga ling jonga kum no mikmat ngakwa bet ban penbori ga government ba ia ka civil subdivision ru ki de ban ai no kumbagi ai gi par ki district kata ga de jing kwa ga ba khamat tame nama la ka civil subdivision kan wan kan ni hi kan rap shibon ngi kum gi nong snong bat kan pensuk kan wan ra ia ka yo ka kiu haki ba bun gi nong snong ki ba don hapo ga thain las kain block chung manujor kawai pat menta number ba ka election kala jan kani ga jingja ka ja shua ka election atu kabam nimtep yo kidon ki political party ki bala ban pen kala ka kong ka election issue ke ba kin tho persha epi hatu ka e pat nakaliang ga jong pi pilalong nem ban pen kre ban jubab ye ki pakani kam de ban de ka election issue ga jing yailan ti jong kum ki politician nam taban pun create election ni don lagi jong agenda but lagi jong issue tang ba ka we jing kerpat nang leng jong aku no mikmat ba kum mi ki ni ki jing je ngim dei ban politicize ngakwa ba hagi ni ki jing je la ring ipet haki ba bon gi banta haga jingim jong yo le singi khamduna ga ta jing trailang te haba don kum gi ni ki jing je ngan leng jong kerpat baro kiseng san perthei kiseng mahalang kiriu shimet ki konhon balang bah kum kan ge jing jing im dei ban politicize handai gi dei ban itrailang namar ngisngau thu ba kito kinong chung snong kidang dan kam sibon ye ge jing yarap ka jong ngangam ong ba namar mga long nong mik manang nagatay gathay ngala ban le lo di baro handai nganag liang jonga ka jing trei sitong jonga ba rungkat bar ka jing snok ti lang bar ki wegi ki parlok ngidon kata jing kerman bagi laban penkiu ya ketika tanya mukro bar kumjur ketika tanya blog one tengah syukwa ban appeal ba ya kan ni isu nama kala kata ika jing im jongki brew im dei ban politicize ka dei ka por higa dawa ya phi badinga bangi dei ban itrelang bat ngi dei ban wad igilat lunti kumno ban wanra ijing sngai hagite gi nong snong jongi Habede pas khoi ka benta kata kade jing yakren penbet put jong ka sarkar Meghalaya pat Assam to phidon nem ka jing anot namar kuma pi ong ba hoi ka mukro kam hap ka block 1 kam dei ro ka disputed area hende ki don pa ki benta ki ba hap constituency ki jong pi ki badon ki ba hap apo ka ta ka jing ya ka japut atu phi angnot nem ba khang kini jing e ka jong pat ba un pendap no hapo kani ka kenting menta yano pat phi I bahatu ka dehi ka sarkar pedang ka badeban le khamkloi la ne phi angnot yakini ki artli ki sarkar jala haga jing dei bar ka jing pan bet yo pur sam te kaneru ki isu ka ba ngala juya kendu ngala juya kren ber iti ki perlok ki bidon stage po time block 1 pi gumlong menta ka we ka rai bar ka we ka sur ka jing kren jong
kita ginong song snong bat kani ka de jing kwa jonga ru simet balada ngin pen be yo pur usam ka jing kwa ke jongi baki life ri to lik snong panar ki de ban 15 biang sipo Meghalaya live ri to lik snong panar ni don stage po time block 1 but ka jing kwa ke jonga simet par ka jing kwa jong ginong song snong nang to baro ba kini ki live ri to lik ki de ban 15 biang sipo Meghalaya ka don ka daw balai banga ong bangi kwa ba wanra biang iki sipo Meghalaya kumbang ong ipi menne ki don gitu ki snong ki bodon hapo thain labang nang phulut hagba tang men sem sem ngala wan nang ti bar ka jing is kordit ka jing i songsat ka jing im jong ba pli gitu ki nong song snong kumbang na ong menne baka ing school rum don kemudian football rum don ka surok rum don ka light rum don ki umba mumdi rum don bat ngalo wan gitu ki snong bat ka ba isir khe du kata kata lada ka wege snong ka don kumba san phau nru ying tak nang kita ke san phau nru phau tali ki ying kin don be tang ka we na ar tali ki ba la ban tap dekatin the respect kita ki nong snong shuya sop be do plang ki ying sam jong ki ting singo thu ba ga jaka ai sumaru kalong ko ba jangai kim don hita ka lat ban yadan ga pangkastong te habang awat iga jingtip ngasu lumi jingtip ni tiki perlok bron situ kita ru gide kisnong penar mo ngim dewan sung tu bakla kide be kisnong penar kide prado prasnam jongi te habang awat jingtip ni tiki nong sung ngasu kuli ya ka history jong kasnong kiong bapli ngim don record ai tangba kasnong jongi ka ba labun pateng tegi spa snam tangba na kita ki khandai foto ligi snong gi bodon hata ka thain labang nang phulut ka bas ngausi ka longba wala da ki snong la don kumba spa tam snam handai ka we pag we ki snong ka ba bon ele se kan don nyo phu ying na ka jing yap chung ki nong song snong ka ba shor khe yang tu na om don lat jing yada om don kam don e hata ka thai te na ka daw la dangin shu i ye ki gi breu jing kum to sisin ka sngi yole sing kin shu ja la ka ja te na ka daw ngi kwa ba ki de gi jat breu ki jongi bat nagaleng jonga shimet nga kwa ba mal kumno kini ki snong panar ki jongi ki de ban wan phai biang spo Meghalaya bat la dengi la ban pun wan phai ki spo Meghalaya ngi kermen bahang ta kin sayo ban mar kita ki development go pher kumbang yo march ni spo Meghalaya kini ki kata ka snong labang ga pi ong hatu kini ki de menta ki don cha Assam kim padon spo Assam no mangi shukai me bagi de ki disputed area namari gitu ki snong kumbang isu pinkan mau la shuhana wari ki house nam karkandai spa san puwe nam taka administrative convenience tingim la ban ong baki de ki bai ki ha constituency yu pa kito hajing pe jonga ki bri kim parit habur pi nama kan mau sisin mangi lech tu ngi haban ya ki jat kumban nyogun tai kata ketika condition jong itu ginong song snong jing istu ta to ka ni ka jing ekran pen bet pot kita ki snong ki la hap nem hapo ka jing ekran piga block 1 ka longkup ni ma rada ngila ban wan ra kita ki live nriu tu ligi snong penar baro spo Meghalaya ru ngis ngau thu ba kababun hi upor usam jong block 1 kanang ne be spo Assam ya kata ngim ya kwa bani kerentan handai nagaliang jonga bat nagaliang ginong song snong don po block 1 at least tang kini ki snong penar ki ba don po block 1 ki de ban 15 biang spo Meghalaya ya kata benta barang tam ka ba palat i ka march teng naga area jong block 1 kan man ne berkasam ngimda don jing kerentan tang ba yi ki snong penar nagaliang jongi kwa ban nagaliang jonga nga kwa ban kerpa di government bangi de ban ya keren de batenge ba kumno ru gimde bandu ikiniki lai pun ritu liksi to kat kumba phila pen tip ne ba ki jing e jong ki brio ang te hapo ki disputed areas jing jing e jong ki ke de ha baro ki liang jing bom ton jong koroi kapar te menta kumba ki le thu ki parlo ki bala poi shmu kro ki ong ni i sangsat e ga shnong mo kro ru te hatu menta ngi i ba ka sarkar kapen banai kini kita ki jing rap bakin aish kita ki longyeng hatu phi i ne ba ka comment ka de ban chukut tang ban chu a jing rap pisas te ki longyeng ki blas sha siat ang ni
kadiman perkhat ru pat habaro kiliang kai ka jing thmu go jong phi nang ni namar ba hoi nila ban ong no tong kila do kita kisan ngot kimen siem ndeyo kadon ba ga jing kurkhuru nam ta to ka shnong ba limba ga ni ga jing ja kalong ba pen kendet ban riyo ki babon ba de banwan ra no ka roi ka par ka te ka thai hak jing dei bar ka development jongka thain blok won ngan gliang jonga ngam shem la klet iki nde haboro ki ki san snem gi bala long kum nong mi khmat ke gi bala na gliang jonga la posak mani rap ma kumbang ong ipi ba kam don kata ka weru ko umbam undi stage po thain blok teman hagani ngi la prasang hai ka ban ai ka we atali ha ka we ki snong te le si kadang ki babun ki snong ki bangim pat la ban kawa ban ai wat tang iki umbam te tang ba ka jing prasang kadang ya chakman pat nga kermen ba lakum no sa ngin prasang hi ban wadi ki lat ti nang ta ban wan ra tang hi umbam di swa te na lorang ta nga ko kwa ru ban kan ma ho jing ide bat ki ing school te na gliang jong ing la prasang kat bala man set up ya ka we ga government secondary school hang te po snong psier te nga kan ma ho ko po bingi ya lenti nam ta ban pa ni to government secondary school aga kabade na po ga RMSA te ka juba go mga yo na po ga education department ki ong ba umdon enrollment umdon ni te ngimla ban set up te nga ong bet habang ngimpat don ngimpat sedang kumno pila ban ong ba kam don enrollment nding is kuman ban ong menta ba ga jing ya jong ni ga school ba kumno ars nem menta ngila sedang ban i ga jing ki bar ga jing bun jong khna ko wan pule ga to school pat kumjuru kumbangala dawan ga posh ko por ba ka daga lian juga government ngi deban set up ika we ka PHC hakato ka thain namang la don ya sub center to pop sier te ka jingkar pa ngi lian jonga ngi deban yo no pan upgrade ika te sub center saka PHC namang isang thu ba ki breu nang te adu na moluber na mojam kini ki skap ki salai kumta terter ki haban le shadu sha sas ni ka bajangai kumba life glom tari pan yo ika ta jing suma na ka PHC tela dangila ban set up hang ni hapop siar te kan jangai be tung tang kumba shipho na kharsan klota kan panjan shibuniki na lor baga surok kalong pas ni hoduk kata te kita gi jing persang ge jongi but ngindang yai teng nang taban budin man wan rai ka roi ka par ti thai ni stu agani kilingba gani jingjang i ba kalawan chi sha ta ga jingteli ba kumangi ongi ga jingteli ga long ka bor pada tu pi angnot nemba kumba ki political party ki lawan daga wei ka mensiem kata umbani politicize but kiseng balang ru kumju ato pi kwa nem pat pa ta ko ka sur namta ka roi ka pa jong ka ti ka thain kin ai ga jing snop ti lang bat pi ato ka don nem kum ka ta ka ji angnot ka jong pi pala re ba phin khmiet cheki ba kin wan ban ai ka ta ki jing rap ka jong ki nagalian jonga kum priu te kadon hita ka cingkwa tang ba nagumta ka tapat nga sushania be ha ka jing start per jing yi jing jong pai ba kan shong be ha ki kam jonga kan shong be ha ka performance jonga kam kwa ban ong yi tang ba la ka long ka bala shu kwa ban ong ma baki ngan yo lat biang ban teng yi ni ka kam tang bakatangan shui be bro ha jing start ka jing champang jong pai ba marni so thu ba kane hi ga dei ka yap ka im jong pai ba te ka shong ha jing ibit ka jong ki but ngashani ha ka ta ka jing start jong ki pai ba ka jingkeli ka bakhado phi don ru ya ka jinge ka be dei pat ka jinge ka ja put ka sam ka don ru ko ka constituency ha po riboy district ka ba lami khmat do wei bodang kham khrao ha ka jinglong ka jong o kumu samla hi but uni utaw nomi khmat mentangi la banabo un yakhun no ko constituency nimtep ato yo ka de jingdu jingkermen namar ba ki babun ki jing e po to constituency tere ko ban tep na phi ato phi du jingkermen em pat ya ka ba phindang peteng ban sakri ya ka de constituency ka ba kila jing job e phi house nem arja khat pra agi jing de berkata kat badang i biang pai ba ngan sekrimet bat mensin nganom do bor du mensin
bat ke ke bangala na galing jong ngan IT be met bat mun sin na ga mata ga jing shikri mat ban pendi kenaru baga roy ga par kan don po ga konsumsi jung to khuble shbon ba nujor ya kapor ka ba phi pelaj bat ngangai lingba kan ye ga jing ekran ka jong shlong miel bat uba nujor ki sungo ubulong MLA jong ka mokoyaw constituency nang thina po West Giant Hills kan airu ya ka jingshai khindiat ya ka ba uni unomi khamat ulale akini ki por ki khindiat por ki ba ula sajet ki ba bar hoit ki bobun ki danglong ki jaka ki bidang sadien nganget ba lingba kan ni ki jingja kan kristiya lot ya baro aki bobun ki liang bangim dei ban kinsting habadon kan no jing ot ka jing nam bangin apat tat enda don kinu ki jingja ki pasnusi kam tambe kan ye kalong ka kubor ka sarkar jila iktu ki bor ki badana ki bor sarkar na du ki officer kumjo baki deban shimkhia ka na marba habala don hi ke jingo jingnam ka mot ka don hi ka jingye ka bo pajba ye kando patnget baling ba kan ye ka jengkran ki pajba ru kinlong ki ba bo haladi ye ka te jingmot ki jing perkhat ki baklan kumno bakin long ki ba than bor ka ban tiet e ka jingkhang jong ka sarkar ta ka bang in ya tli ka wai na ba ka sarkar ru ka nomle sting ha be de bang nibo ki jing dawa ki jongi nakamenta shlong miel korwa ka tialing ba ka ni ka program ko jongi nakamenta skal shai ninang beteng banwan ra pat iki program lingba ki jing kran be ki mat pa pher ka balong ka jingmen to hi nang mata pat ba nang mata ka la shai ka jongi kuble shibon